Noi habang i ya ka jinglong jingman jong ka jala jongi. Habang i ya ka jinglong jingman jong ka jat man re jongi. Habang i ya ka jinglong jingman jong ka maryang saudong saukon ke jongi. Ka ba ki breu kaleng saudong. Ki ba ut ki belanyar ki ba knyom. Nado ki kena ki ba puli. Ki ba long kalawai jong ka jat man re. Nang tangi pai shiki jak ki parlok ki jongi. Pai ba uba ka dani ka jala ka jongi. Prapoy na kispa de ki nongrap ki ba ut ki bong ni ka kat nangrap kata nang serdap pai shiki ni ki ba kamai kali ru ki ut pai shiki ba dia dukan ki ut pai shiki nong hikai school ru ki ba ut pai shiki nong trei sarkar ki ni ki singi ki ong elat hat ban trei ong balai tulop hibyang ki ong mi thait namar balai Allah hap ban trei katkum kalenti ka bom dei lapan boring i ban le ike ke balong bom dei we bom thait we bom nya we bom jelep dei ne ko kum kata ka por ko ki pai ba ka voice of the people party ka sur ka jong pai pa ka sur na kaleng sodom na nong kendong na sor na ki re ki ba tre ki kam ki ba phe ki tap tang ka jing o tang ka jing len yar de kum ta kum ki no hi kai ki ba Apo kajing lam kajing ba adan kabi khot iki kato kat nek mut kilo ikai bat ki wei deru ki ramba ki batrai ki wei ki jat kam I khot yelum ban ngada sngo ban ai mo yu blai na kabanta uni ramba iba adan malaba sai mat ila trai ka kam shakri pai ba nengkong kumunong lam jong ki seng bhalan kong president jong FKJGP nang tai rong sa kam sang hima sima akibila rong hanto na usnam arhajar lai Onio rangba umi balai. Pada pitip sisa spangjeng ba arden. Emdai bre was sutanat ya ka politics. Onio rangba ubas jaga jat penre kat ban rong sekata ka jeli jong ka politics. Ijo ang ngamju pai perkhat. Ngamju mador ban rong sekata jeli jong ka politics. Nrai balai. Arajar lai mi namar kita kidjo hi kita. Kiba taka mensen jong ting sokya. Ban syakri ban trei nakabenta ka lawai jokari baka jatun riu ban yang ban kren nakabenta kita ki bomdon mo ban kren nakabenta jong ban kren ya ka khia ka shon jong pai pa ban kren ya kita ya ka maryang saudong saukon ka bomdon mano ban kren nakabenta jong ki I yang kumto ban kren uniu sensa ha mano balayu I kumniu sensa pilayu I rakti balayu I parju I Uniru nang nehi, ki parlok, uni ki shalan shabar jong kadi kejala, ubangil pi nang ne pila bansna, ladai ka porfi ban perkhat thamai, ba umdesho bangin su shalan yau tu umar kumto kumulong, haga por baka sensar ka sarkar bilat ka jule kumta ya kadi ka India, ka shem yakin kimar, kator jong ni un pai hi kumba shipho ne khat san dengka uni iwe mana ita to kai ka bajule mun sho pon ngidan hapo ka jing sensar joka sarkar bilat kala khamro kasyam kan yakini ki mar bomi nang ni bat kara shabilat na bilat kapan wandor sawande pada hangi kalong kum taru hangi kum menta mo Atau kam dai ka por bengin perkhat thama ya ke baro agar kom hakat tre kam tre jam kom kenang yalam joka party ngi don ya kata jingkat kre baka jingkat kre jangi kalong ya ka ban ya ta kaloi ban pelem pen bha bat ban pen kaladur e ban poi sha ta thom ngi don kam ken kom bala kren sakmat dekini kenang yalam ya ka sensar khadar ka ba khoj ka ba suwa ka sensar khadar ka ba lait na ka ba bamsa ka sensar khadar ka ba khlem nyo shilang khmat ka sensar khadar ka ba don ka jingket kle ya ka ban kam teu lang ken ya baro naman ni juang bani ka emlang salang ngemla ban emmarwai ngemla ban mau ban perkhat tang yalati kom ka sor ka jo pai ba upra ka VPP ka thong jongka ka jing throng jongka kalong ban wanra no ya ka sensar khadar ka ba don haka ya ka jingket kle
ka jingkat kle kalong ya ka ban swanra ya ka sinshal khada ka ba lak na ka ba pam sap ka sinshal khada ka ba khlem yo shi yang khamat ka ba trang ban angnot ya ka ban khle pat ya ka ri ba ya ka jat ban riu ya ka ban penem pat ya ka ta ka ba i komar sayap ka ban sadu no ka ban pen bhapat ya ka ta ka ba sniu pan te pat ya ka ta ka ba pra ba de hang ta ken ngen yo i ya ka jingkaladur jong ka jat ban riu jongi ka jingkaladur jong ka ni ka ri ka ba ye jongi jong ka jala jongi ban kentiu pat ya ka ni ka jala jongi shakin nam ba chi ke borom ba chi kadan ki ba khle tam ba ngonong ye phi amdon ka ba amdon ka ba ma kat neu ble ula kar khu ya ka ni ka jala ka jongi daki jingkar khu ki ba kan sai tam ngi don ya ka khndo ka ba sbo ngi don ya ka maryang ka ler ka ba pangat ki lom ki wa ki ding ki se ngi ka khndo mo ya ka ba ki mar khndo ya ka mar hapo khndo ki ba bon ha ka ni ka ri jongi kat neu ble ula kar khu o ka jat pun riu ka bla pun nam kom ka jat pun riu tip ble wat na do ki por bom pat wan kata ka mo kata ka nyam kristan la tip ya ka jat pun riu jongi kom ka jat pun riu tip ble ka jat pun riu ka ba kren ya ka shikatin ka hok kata ka long ka jat pun riu jongi pat manta ka jingwan jongka gospel ru lanang panjanai susu ya ka ba kum kata kum ta ni long kata ka jat pun riu ka ba ble ula kar khu shikade te hato dang don ka ba ban khang yingi mano ka ba khang yingi bangin kiu chatrong mano ba pelong yingi bangin dok bangin kardo bangin ut hadin san pho a klikisnam ka dau ka long kata ka sansar khadal jong ka jing pam sap ka sansar khadal ka bam don ka jing ket kle te kum ta ka voice of the people party kami bangile kaleng sodong jong ka ni ka ri ka ba ye jongi ngile ayu amdai tang bangile amdai ka party ka bong ka bangi seng ka ni ka party amdai tang ka party when you election nai ka de ka party ka ba kwa ban ai ka jing start ban hikai yo pat ba bon smoto ya ka dor jong ka long briu man